ki case ki bathama ki bangiyo manta kasi ki long sau fuar nakini ki sau fuar life way ki dei hapo east castles shifo naki forces paramilitary forces arf way naki way Ribhoi line North Garo Hills Iway West Janta Hills Iway West Garo Hills Nreu nakini Nreu Iway idei na po the armed forces paramilitary forces patsau idei Iway the active case ki bangidan hadu mentaksi paro pelum lang kilang si hajar sispa nyopupra pada kini si hajar sispa nyopupra nyospa khandai kunyo kidei po east castles nakini nyospa khandai kunyo aspa prapusan kidei na po armed forces paramilitary forces but kiwei kidei sanspa khada west castles south kulai ribhoi khandai kusau nakini khandai kusau arpusau kidei na po ki armed forces paramilitary forces but kiwei kilong nyoko West Janta Hills line East Janta Hills khatar West Garo Hills sispa khandai kunyo pada kini sispa khandai kunyo sispa arfulai kidei niki armed forces paramilitary forces but nyok sao kidei niki kiwei Southwest Garo Hills South Garo Hills khatar pada kini khatar sipo kidei armed forces paramilitary forces but ar kidei kiwei East Garo Hills lai North Garo Hills khatlai baru akibalar cover mentakasi kilong South Kulai ke break up kilong kumne East Hills life way sipo gidei na po ki armed forces paramilitary forces khan rew gidei high risk contacts iway idei ILI case but influenza like illness case lie gidei random sampling iway na po woodland but are gidei po Negrams hospital iway idei returning ribhoi lie iway idei returning iway idei ILI case iway gidei but test bond test namanta kam ki bedei but ka immigration North Garo Hills iway but itai dei high risk contact West Janta Hills iway idei health worker po juai West Garo Hills Nreu iway idei na po armed forces paramilitary forces lai idei asau idei ki high risk contact but iway idei return takanang ifi way wende de nak te nak kamasya na Anjali mo way di Punjabi lane way na Goenka Kamakya Lumparing South Maulai Umjayur way Maulai Mautawar Barapathar Dhahan Kiti Patrai po LIC Armut Kemat Kimatrai LIC Rilbong di bawah na po Bihar Langkerding iway Nongse Bishnapur Barapani benin ki doktor ki bedai jongko umpling hospital kilai gendu badni yang ne po office pat kila airu ka shithi ba hadu menta ndan shu manu bayo positive ki bedai ki basong basa hang tu po campus yang ke last case ke bagio positive kadai hatway tarik par hadin nang tu kami positive shu hang ni te bon gini case bagio positive kidai man po mopat te hatur ngin nang ya pet biang ke mopat but kini ki bagio positive last po dei umpling hadin ka hatway tarik kidai yuri dei returning dei belada na po quarantine imdan jinge dei eruam pat ke campus te halor kani kila kerpat ba kalau ada yang korban wengno ya ke containment apo umpling BSF campus hangtei gadon ke hospital pat ki jaka quarantine ru kila penbiang
ngadong sedong te hak report kaba ngipa sa i deputy commissioner kalong ba kalabyang bangin weng no ya ka containment hapo umpling tang ba kini ki doctors ki laong ba kin suman kin perking ba kin kit kya nakaliang ka jongki ba yak protocol se ban bot perking bat ba kanadon kanu ka jingja kindai maki ki ban bakle ya kata hadin bangilayo ya ki report ki badai jong ka Shillong Times office bang syam batang iwei bangilap positif katar bangi tes ka arfo arterik hadin nang tu ngi khamyo aso ya ki wei bar khat bangila tes hapo Shillong Times baro kilong negatif ngilalik pet hi daladi bat ki officers ki bat ki doctor ki jongi nadu DMN chu additional DMN chu the district surveillance officer bat ki doctor ki belong in charge ka tege area ringkat ka snong ru kadan lang tu nakaliang ka jongi ki doctors ban nakaliang ka jonga hadin bala sanitize bat ngilai pet ngiong ba kamdan chu kanu ka jingkhang ban weng ya ka containment hapo Shillong Times office tang ba ngilaong ba fu sawut ki bangila identify bagi ki high risk contact kindang shong quarantine bat ki wei ki badai ki low risk ki bangila test negative ki tu ki ngimdan bantai bat yong ba ya karai ka bakhadu ka ban ai namanta ban weng ne ban dang yai continue ka Shillong Times office ka Shanghai deputy commissioner but ki doctor chungi gila ai ka report ka jingi ka long ba ngimdon kanu ru ka jingkhang lada ki ong ban weng no ya ka containment hapo Shillong Times premises tengila ong hiru ba kini sapu saru kim dai ban rung hapo kim la ban numrung sapo kim la ban itrei kim la iban mi no kontin center ki jongki bekidan hang no no lagi di hayeng ne hang no bekidan kin nang song be hang to